Baroy Cooperson Ram General Secretary ka New Tribe Youth Council HYC uloong bakat kum kakai pod right to information halok memorandum of understanding MOU penbaik put phase 1 halok in riu tili ki jaka pading kejalami galiabat Assam balai soi haka arkunai trik luber arja arpuar kelapen I balai keren tang na kabenta khat pra square kilometer kat ba kakai pod house nam arja khatway kapen I bak sorkar jilla haka tei kapor kapani keren na kabenta ka laipun riu square kilometer kani kejingkran ba Roy Cooperson Ram kalong bakantho ya kejingkran menterang ba kejala konrat ke sangma ba omla ban phaidin shu naka MOU kebalai soi hakmat menteri kampoi yang ke sarkar India wa Amit Shah da ka ba kedo ba menterang ba ujuyai kren ba ka pejing plai put kandai naka kai pot arjar kharwe uba Roy Cooper ulong ba kejing penbai put hak phase 1 kalong ke bakulmar hadu kata-kata ingin persyak yakni kajing penbet put apa yang ki arti lagi jela mar ngiru kum kawe ni ki seng ki batre nam taka bhaga miat jong ki nong shong snong jong ka jela kam tam jong ka jat riu nyok trep ngida kwa ban ngida thrang e ba kajing penbet put kadai ban ban long no khna mangin yo yo tau put usam ubabet ubabiang hakik hadin mangila yo lani ngila kanjo sakata karta ka basan phau tli snam kum ka jela ka bapura re ka basusi ka long ba nakaliang ka jongi shwa ba kani kajing penbet put kan sedang habeng ka jala ka jongi hagi tu ki pon ngilai I ka statement ani ki jingkren jong chief minister jong ka jala ong ba kani ka sarkar ka baningkong ka ban shim ya ka sinjam ka ba kham khmat khnang ban yo ban penbet no kloy yo new put sam kala dai ka jing kemen ya ki nong shong snong jong ka jala ndrei ka ba ja pat hadien jong ki jing ya kendu jong chief minister jong I ba chief minister jong ka Assam hadin mengilai I bakadon ladon kata kajing form lani kajing snai kata regional committees nam ta Riboy district nam ta West Coast Hills bu kumjur nam ta Jaintia Hills ban ya penbet lani ban let ban jurip ya ki jaka ki bahap hapo jong kini ki shnong ki badan kajing ya kajaput ngi hadin kata ngilai I ka statement ya ka balau keren do chief minister hapo assembly ban penpa ban nakaliang jok sarkar lengbau chief minister kila ya sign ya ke MOU hapo Delhi hakmat jong home minister jong kari India habangila yo ban puli ya ke MOU kai ka bala penlengo yang I kalong ba bon tligi snong ki bahap akini ki riu tligi sector khamtam me apo West Coast Hills bat Hariboy district yo I ba ki snong bat ki jaka ki bede jong ki hima khasi lasha ban penhap no hapo Assam halor kata nong rim nakaliang jong kaseng ni lawat lamba ki RTI ki jingtip ki bamania ban pet ba balai lane kai ke bala pelong ya ka sarkar ka jong I ban IA kini ki jaka syapo Assam ka ba khamlengo kalong ba u chief minister u jong I hapo assembly kumjur ki press statement ki jong ukren na ka bashay ban ong ba kani ka jing penbet put ka ba kani ka sarkar kala shim ya ka senjam la base lane la pensyong nong rim bet thik na kata ka report ya ka ba ka sarkar house nam arja khatway kila submit hapo ka sarkar Assam habang iyo ya ki RTI ya kani ka report jong snam arja khatway ngilap ba ka sarkar ka to kopor house nam arja khatway habang ki pha ya ki kot kisla syaka sarkar Assam nakabenta kini kin riu tligi sector hakani ka phase 1 ngilap ba ka sarkar ka jong I ka claim hadu live hun riu square kilometer nagbasosi kalong bahakani ka MOU nakata ka live hun riu square kilometer ka ba sarkar house nam arja khatway lamba ki kot kisla lengba ki map lengba ki dollar ki baki lapha ban claim lane ban ong baki ni gidi jaka ki bahap apo Meghalaya kani ka sarkar ka pamanta kayo lane ka pediang ban penbet tang khat pra square kilometer ka umut ba ka jala ka jongi kala du kum ba khat pra square kilometer kala IA syapo Assam bat kawe ka ba kham kongsan ka longba kini gi jaka kibangi ladu ban aino syaka sarkar Assam kimde gi jaka jong kiriu shimet kimde gi jaka jong ka sarkar ka jong in regi dei gi jaka jong hima khasi lada pipet ya ka jing ya penbet put habas dang ki ong ba kindon kita gi santli ki principle but kawe ne kita kan dei ka historical perspective lane ban pet ya ka thamai jong kita gi jaka tela dengi pet ya ka history kumnu wan urlong ka district council kumnu wan urlong ka jala ka jongi pipet ba uput usam joka district council udai uput usam joka hima khasi
bat uput usam jong ke district council jong ka jela Meghalaya udai uput usam jong district council ta ba kumta jing syang ila dai ban claim ya gitu ki jaka ki ba ki hima khasi ki long try ki dei ka hok ka jong i bandawa ba ki dei ban wan phai la de ban wan chapo Meghalaya ndai la dengi pet ya ka MOU ngi i ba ka thya la ne ka no shiliang namar la da fi pet chapo West Coast Hills ki jaka jong ka hima nonglang ki jaka jong kwe ki ilaka la sha ban panhap no chapo Assam la da phiwan hapo ribhoi haka sektor banriu ka bahap hapo bakala para sektor artli gi shnong ki bahap hapo ka hima nong spung bat hima jerang la IA no chapo Assam ka jemriga bakalingkhung kadai ka artli gi shnong ki bahajing sisa shakmat jongki la ne ker saudong jongki de gi shnong ki bahap hapo Meghalaya andre ka balenggo kalong bayi kini ki artli gi shnong ki bahap hapo kabadon hapo Meghalaya la ai chaka Assam la da phipet bahaya ka jingtho hapo ka MOU ro idoni kenti ni baong ba ka sarkar Meghalaya kan island ti ya ka Assam bakan rung chapo jemriga bot chapo lengkhung kata gidi kidak kisien ki bapen i bakani ke jing penbet put kumba kalong ya ka phase 1 kalong ka ba kulmar hadu kata-kata de haluar kata nong rem ban kaliang jong ka seng ngilak kerpat ngilak kentu yo chief minister bat ngi dawaru bo udai ban pet biang sa sisien ya kani kam namar ngi lada kadai ba kababiang lut na dong syadong kajing kali kalong balai gitu ginong song nang tu ki pisa ki wan mi Ahmad jong chief minister ki pelong ki jing ki ba fair mdei tang kata ki hima khasi ki jongi si emelim kahima melim kahima jirang kahima nong spung ki hap ban let syadu chapo Supreme Court ban tiet ya kajing khang jong Supreme Court namar balai namar bangil kila du ai to kajaka ka ba maki ki hok kilong hok ki dei hok ki tra jong gitu jaka tingyo i ba kani kajing penbet put hakani ka phase 1 kalong ba bakla de halor kata nong rem na kaliang jong ka seng ngilap syem ya gini ki senjam ban pelong ki jing ki ngiladap ban pelong hapo nong stone ban panpau ka jing persya ka jong i ya ka jing du ai ki snong hapo West Castle ngila pelong hagini kisngi po patar khma ban panpau ka jing persya ka jongi namar bangi muhun ya kani karu kompen bed mdei bangi persya ya ka jing penbet put ndai ngimhun ya karu kompen bed ndai kai ka bakham kairu ka bakham i thamula kalong ba hagini kisngi ki baladab hadin bala sign ni ke MOU ngi i babun kinong kersan jong kaseng NPP kinong kersan jong kani ka sarkar ki ong ba kani gede ki MOU ka babiang tam ndai hagini kita yo ki baladab hipet ya ka statement jong kinong mi khmat la kalong MLA jong karambrai la kalong MDC jong karambrai kila ki ong kilet chief minister bandawa na ubu udai ban perkhat biang sa sisien kumnu ban penpai kita gisnong ki bala aino sha Assam kani ka pen i ba ka jingya khi ka jongi kamdei ka jingya khi ka bangi shuya khi haler ringa ni sothu balang ba kini ki jingya khi ki jongi le si kan pelong ya ka sarkar sa sisien pat bahkan perkhat biang sa sisien khnang bang kitu gisnong ki badai hok ki jongi nginyo ban penpai biang chapo Meghalaya bang ilayu iru ka statement jong u CM menin hapo ba udon ya ka program hapo Ribhoi district ngiyo iba mau laong hoi mlak syuk ban phaidien ya ka MOU mlak syuk ban review ka MOU hnreu laong ri ikentien baki ka sarkar kan perkhat bala dadon kisnong ki bahap lani ki bale si kan don ka jing ya bakla ka jing ya duna hang yang tai ka sarkar kan syem ka sinjam pan penbet tinginget ba ka jing yale ka jongi kadai na kamenta ban panpau sa ka sarkar ba nginom syong klikti nginom syong thait re ka badai hok ka jongi ban yo ngin yale kat bala ban pensngoi ka sarkar ti wala daw chief minister ong ba umla shu ban phaidien de ka jing kwa ka jongi ba ka jing dawa ka jongi ka long bagi snong ki badai hapo uput usam jong hima khasi kim dai bandu bat ban le cha sam ba ka jing yakhi ka jongi nginang beteng ban yakhi bat ngakan mau yakiwe ni ki kentin jong we unong tho khobor ki ba ong ba not all battles are fought for victory. Some are fought simply just to show the world that there are someone in the battlefield. Komut ba kajing yakhi ka jongi ngim tep langin job nengin nginompoi sa kathong re tang ban panpau pat sa ka sarkar bangim hun ya kani kajing le jang ka sarkar knang bakan hap ban perkhat sa sisin nganget balang ba kajing yakhi ka jongi upat ba nong shong snong jong ka jala hi bro ko we un so thu ya kani kajing le bakla jong ka sarkar bat nganget bala da upat ba jong ka jala upat ba jong ka beriu nyau trep suthu jing bakla jong sarkar ka sarkar hab ban perkhat arsien walau daw chief minister jong yu donut ban ong ba umla shu ban phai le la daw upat ba u ai ka jing kersan yangi bat ya baro ya ki hima khasi ban dawai ka ni ban pet bia pet bania ni kam nganget ba ka sarkar hab ban perkhat arsien
Da ka ba penpau ba ka jingeki dawa pej benia biang ya ka MOU kan peteng syakmat uloong kaseng kan yang rengkat ki hima khasi lada ki ya syakmat banra ya ka MOU syayeng kasyari ni Supreme Court. Nadu ka basdang hi ngiyeng ha kanong rimba lada ki hima kasi ki yeng banile persya ikani ki MOU kaseng kan don rengkat bat ki balatrai lada fi pej ya ki meeting ki bangi ngila pelong apo malangkona ngila pelong hanong ston nakaliang jong kaseng hot wat daka mensim ngi don lang ban kersya ne ki hima umdei tangkata ngila no senyang ru kat bala ya ki hima nang bakin la ban led syaki yang kasyari la kalong syapok Supreme Court lan ne syapok High Court kaseng kan don ringkat bagi hima ringi su thu pat ban led syaki yang kasyari kadai ka benta jong ki hima kasi bikin led ban dawa ya ka hok ka jong ki namar kini ki jaka ki ba penhap apo Asam ki snong ki ba penhap syapok Asam ki dei jong ki bala long try de ki hima kasi ti maki kum ki try ki dei ka benta ka jong ki bikin led sya ki yang kasyari na kaliang jong kaseng ni don haringkat bat ki lada ki don kam yang iha kanunu ko pot Uloong ba nakaliang kaseng kadang penkre iki kot lengkedop ban pensai pai ba halo kani ke MOU bat ulok no ru ba mentirang ba uklam sngap su ikai pot ai jemut na ki regional committee nakaliang jong kaseng ngidang ya penkre menta ban wanra ya kata kajing tho ban kentu mdei tangi ki MLA yaki nong mi khmat ki jongi hendre yaki nong shong shnong hi jongka briu nyok tre baro khawe ya ka bangi dang penkre menta ya ka kot lengkedop ban batai shai ya ka ega jinglap ka jongi na ki report jong kata ka snam arja khatwe na ka jinglap ka jongi ya ki report ya ki baki ni ki lightly regional committee ki la submit cha ka sarkar bat kumju kumnu ba chief minister jongi ukhlam sngap shu la ka long ya ki regional committee la da fipai cha ka west kasil sector finlap ba ka regional committee ka aya ka report ba da ki phautli ki shnong ki deban wan cha meghalaya lada fipai syaka riboy sektor baklapara ngilap begitu kisnong ki ba sya syapok Asam ka regional committee ko ong badai banwan syapok Meghalaya andre chief minister ujongi bat ka kenhun ka jong u le se ka kenhun menteri ka jong u ki khlam sngap wat iki ya ka report lani kita kijing ajing bot jong regional committee tenda kaliang jong kaseng ngin salum thup ya kini kijing tip ki jongi lengba ka jing tho khnang baki pat ba nok shong shnong jong ka jala kum churu jong khamtam e jong briu nyok trep kin so thu ba balai kum kaseng ni persya ya kani ke MOU ka balong no shiliang ka bathia shiliang syapok Asam bat lada donkam nakaliang jong seng ni saperkhat ru ya ki we kilat kelenti kumno ba ki pat ba nong shong shnong kin mi ban dawan na kani sarkar ba kadai ban phaidin bat ban perkhat alor kani ke MOU ikum bang ila keren trai presiden ni jongi presiden rangba jongi hakini gisngi hapor ba ngilong ya ka meeting hapo nong ston ila penpau ya wi kentin ka baong ba lembah ki RTI Pi hakasin shon ka baningkong ka Himanta Biswa Sharma Chief Minister jong ka Meghalaya jong ka Assam uwan se Shillong kadon ka jingya kendu abdeng ki arngut ki Chief Minister but shwa ban sign ke MOU hau banai march kala don ka jingya kendu ka bakhat du abdeng Chief Minister jong i bo Chief Minister jong ka Assam ne ka belengo ka long ba ya kita ki artli ki jingya kendu ka basdang bat ka bakut hapor bengipan ka RTI napo ka sarkar ki khlam ayeng yi ka jing tip da ka boong ba ya kini ka ya ka presiden jong ini ki artli ki jing ki jing ya kendu jong ki Chief Minister om shimla sign da ki Chief Minister ka balengo bat ka jing keli ka bangi ngi keli kalong ba balai habasdang shwaban penbe ya uput umdon presiden bat habakut shwabe fin sign ke MOU omdon presiden hendre ki jing ya kendu pat ki ba pedeng ki ba arlai teli ki jing kendu apeng Chief Minister jong i bu Chief Minister jong Assam ki aya ka jing tip ka jong i ban pen i bakla don ka progress kumnu ka ta ka jing pen bet put kayat hendre habasdang kumnu ki ya pen bet ngim tip bat habakut kumnu ki ya rai ban sign ke MOU ngim tip ka babu ya udak jing keli ubakhra bot ubahe du ba balai laburi ya ki jing shisha ba kini ki arngut ki Chief Minister ki keren ayu kini ki artli ki meeting ka bawan raru ya kajing keli bale si kani ka detang karai jongnu shimet lani arngut laingut bakumnu ondido ya kini ki jaka ki jongi makasi syapok Assam